Ka United Democratic Party UDP haka arpon reuterek rempang arja arpusan kala lum lalang yaki MDC ki badang sujab naka Khasi Hills Autonomous District Council kata shis ngi shwa baki MDC kinlej ban syap pentian bamsmai haka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District. Haka ni ka jaya lang ka bala lum daw President ka party uba met ba ling do haka yeng sa jong u bat ka rai ka bala shim ka long bakin syang marway haka liang persya klem dia tray lang bat ka NPP kumjo bat ka HSPDP. Habagran sikilat patay kubor na kalyang MDC kasora uba siya jet mentaban long kumu MDC hakasian kabalay uba tita sterwell kain ulaong. Ka jingshim rai jong ka UDP ban syang marway ka day hadien baka HSPDP ka padon uwi MDC ka klem ay katien syo wat la kaladon ka jingakran haswa ka election. Nalor kata ulaong ka UDP hakani ka election ka balada kamshim baka seng kalatolot wat habaw la kubor bakal air jong ka Voice of the People Party VPP ka klan. Kumba kalong ni nak kalian kejungi kong ki MDC juga UDP sanggut mina ada berai pa insyong dah ka yang pasya pa kumba kitip hi ba kam ka question jong ka coalition isi ru kam arai sui nomor ba BPP kala yo ka absolute majority tega karai kalong baik ba insyong ka yang pasya tu kalau don kanu nu jingpin baik pandon baik kawai ka met nong no kawai ka alain sapo ke opposition pak. Hadu mentangi kamio kanu ka jing pentep nak kalian jong kiwe parti para parti jadi kesudahan kejingnya keren personal kat tu bani wak MDC dari nak kalian ki nongelam jong kiwe parti kamdan oi aga jing sia nak kalian jong nongelam jong ka HSPDP kila yakut bani yakendu mentakasngi laya phone ada menen meski bang ini ada lang muka RDA dan ringila apa ada mata bahan kalian jong MLA jong ka mau syurut la pan pawa imla syu ban wana community Kau mut menta ka UDP kan ya malong mentahi ka UDP kan syong bet ka kenhun UDP bet apo ka liang persya apo desu semula ka don kanu nu jing terwa tu pidon ka jing temu ban ya don lang lan ye ka don be ka jing anut pa pinya bi marwai ti aduk mentahi ngini ade laka jombet ka UDP ngi kamdon kanu ka jingmut syu anta re namar ba kamdon ru kanu ka jing pensungol na kiwe parti dan nak yang ka jungi ngin don bet laka jombet ka kanu na apo disenonsa kumu wei u MDC ubala kamrang ba patu beladon la laisien lewat apo district council hagani ka election ka piladap kai ka jing yo ka jongpi ya ka jing tlot jong ka UDP pa yo tang sangut ka job tang sangut ki MDC tika ka jing tlot ka jing sia kam tlot namla ban ong bakat tlot mereka dei tang ka dei ka jing division of votes kadon ka caka ka ba teng ka laki ha ka UDP re nomor ba kadon pat ka kidon arteli parti namar ba kidon ka jingmut ban klem ya ka parti dan tanda ke sno lang kadon ka combination jom ki katu ka nitri ki parti kumlo ban perembe yo way kini ka formula ka bangalap haki konstituensi ki baper dan re ka buat share hi ka jungi kum bakalong hi kam dade ka basni or tu ada dai la nim Kenya ka vote shares ni Kenya ka jing job constituency ni pet na do ya ka MP election ni phai yang mentas ke MDC da ka no kalinti pat tu pilai song jingelang pan pen kre pat akam tau arpo pra nomor piru pilong kum working president na ka party ka no kalinti nomor ka jingele menta kum mangi ka dei pat ka seng dulu ka badang shumi kata ka Voice of the People Party da ka no kalinti ka ma ban ba ka don ka waves jong ka PPP ya ka len jong ka rikasi ka kia tembe kum ke parti bat ke bala rim ke bala slam wadi ke we ke parti ke ba hedu ada di kisah apo ka state ke jungi ni dan hadu khat arngut ki MLA ke mentang lahir ha ke MDC dengan tarangin saya syong ini perkhat bah mlak tamangi ki MDC ban rai ya ke ba ke ba ngin le dan rai ka jing tu kalong ini pan klanyi ya ki konstitusi boleh gapu kini ka jing clean nomor PPD ki we ki bamat hakani ke election tang ka badang sudap mar kai ga pelong kolong nomor ke babon ke jing kan tho kimi pa ka UDP
ka rem ka detang namar bakalik kersan ya ka seng National People Party hapo ka sarkar MDA Kala bandan ke jing siang ta kenre ka syompat haki MLA ka ka bakin rai nang ni sakamat deka ni kam deka kampat dei ka platform ka bangan komen se halo ni kamut ka baning kong dari ka PP jong ki MLA ka baar pa ka deka CEC dan ka core group committee ka jongi ha ka pangin sekren ka pangin dewan le nang ni sakamat kadon no ka jing keno ba namar ba ka UDP kadon arngut ki minister hapo ka MDA kadon ka failure na ka liang ka jong kiru hatu pishem ye gani PPDang ne me kata namar PPD ki bayakun ya kene ke election MTC pi namar habadan ha government borobori ka jing syak kenok kebun ya kata melak ban light namar lada bakla ka government kamu itu ki minister jungi syak kenok lang te ka ba kongsan mata ka long ba nang ni syak kamat kamu ka ka ki minister jungi ki haban le ka long ba ki di ban raise buat iki issue ki ba kim ya ha ku ka parti kamu ki minister jungi ki di ban raise ki issue Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bate ye kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ye kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Kakot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya